Kublai phi baro kiba pej bad yu iya kani video habang keren nang ne bar kham tam yang ai kublai ya I ba PS lindo ibala paniat bar wanra ya kani keren san baginya tai bagini pleu jumut syangi kum kajat benriu hi baro kawe na banta kini ki ar teli ki pon kata kalong ki art lik banta kata kajing kali kalong hato khamla kibayo khun bun lane kibayo khendiat na kaleng kajonga ngasai wan jubab yakine kajubab kalong ya kajing yo khun sibun bad ya kajing yo khun khendiat kadai kamon ba kajing ai kajong blei kata kajing kadai kajubab bat ngi kum kibreu idon kam ban hun bat ban pediang ya kamon kajing ai kajong blei kata kadai ba ngi kum kibreu idon bat habangi phai syara ktien kajong blei na ka kitab Genesis kulnong ka ba ningkong kadokot ka ba syarum terter tu kaong ublei hadin me ulada banthau ya ubreu bad ya kabreu ula kerkhu kerpang yaki ula kerkhu kerpang yaki bat yang ngiru kumju kata kajing kerkhu kajong blei kalong bakin dang kha bat kin dang roy kata kadai kajing kerkhu kajong blei yaki breu nadu basdang bat yangi hadu kani kapor bat klip mat ke bamta bakin dang kha bat dang roy kata di ar teli ki banta ke ba blei uai kajing kerkhu habo ong kha kam tho ban ong ban kerkhu tangi kita ki bakha khendiat kam tho ban ong kerkhu tangi kita ki bakha sibun khut ki khun kamut kajing kerkhu kalong ya baro lada kha khendiat ro kata kadai kajing ai kajong blei blei kerkhu yaki lada kha sibun ro kata kadai kajing ai kajong blei blei ur kerkhu ya kita ro kumju bat ban roy ha kajat ban roy ha kajat ben riu hi baro kawe kata kadai jingkwa kajong blei yangi kipat ben riu baro kabamut lada ngeshim nuksa lada ngidon ar jur kebang lada betho lese shispa jur ngila bandong shispa jur na shispa persen lada ngilet keli kita ki lada betho baro shispa jur na shispa persen bro arngut hikin jubab bet ya kajing keli lada ngiong balai pishong khal ni piyatho kata kajing keli naki kan mi bai ke jubab kan long bai bangi kwa khun ladam don makna nak sentur jeki baki ong kumta dai sen balai simbrio sen balai syong brio kabamut bai nak dok nut jeki ka kami bai bangi kwa khun kata kalong kajing ang nut kajongi kum ki brio balai syong kha kata kadai ki jika thong ka bangi ngi kwa kamut ka along ba kaman sim jung ka pan kumta ublei uai ya ka ka ba sim jung ka don lada uai khendiat ro ya ban pediang lada uai sibun ro kata kadai kamon bai kajong blei ni haban pediang hun ya ka ba ublei uai te hakten kajong blei ong pan un ai te kamut kata ka ba kaman sim kujing kadon apo kumta ublei uai kat kum kajing don kam kajungi pat kum ki berio te ublei un kerkhu kublei phi baro ki bapet bat ki bapaniat ya kani rensan ba pion ra so pat ba jong kajat ben riu hi baro ko we kalong kajing tai nia kalong kajing pleu jumut ka don kam kalong ka kongsan hadu kata te ublei un kerkhu yangi baro